Ni cái jing shisha ka bangim la ban len. Bayu briew badan pisa ko baga probeb ka ong baroh ye burom. Tiu briew pad ubom dan pisa teng dan paralok. Ong ka tin ka jong lay. Di paralok ti cingai no bom dan pisa. Di I kumba ka value ka jong briew la ne ka dor ka jong briew ka shanga ka pisa. Briew badan pisa dan ka dor, bom dan pisa dan dor. Teng kadang ka ka jibakla ka bakraw ba. Wat kimi pa ki badan cibon gikon ro nanya to irki dan kapor bala de gikon joki dan na pedeng gikon ki ba kambah kamai kamla man yo cibon do bisa ye kita ngi kam nyokor ngi kam burom ngi kambo ye ki akli ka do nur jungi ila ban ong di ye kita pergi bom dan bisa kem dan dor ngi na nyokor ngi burom o ngi ye ki o ki dan haye ngasem ngi ki kum gikon tamba ngi na nyokor ki do kata kata kaya ini ke shisha ke bangi I bangi I bangi ke sini atau kata ke bor je ke kita je berpisah kan